Paralok, nga pdiang sngewbha biang sha kane ka channel jong nga, Ki Khana Phawer. Ka video mynta ka sngi ka dei ka khana phawer shaphang u nongrep bad u khlah. Te uwei u nongrep shisien u la shah ïa u sngi kyrtong napoh sem. Bad ynda u la wad kylleng kylleng bad um shem shuh ïa u, u la phah shad phah kheiñ, u da thong ruh ha u leilum leiwah baroh ba jar uba pynshem pat ïa u, un ai ïa u kawei ka blang, wat lada u ïap ne u im u masi, em pher. Bad u la ong ruh ba ngan tang shu lap ïa uta u nongtuh te la wai beit bad nga. Hynrei em kup satia kata ka shad ka kheiñ. Kumta u la shu leit wad biang noh kat shaba lap kumba wad mynshuwa. Te ynda u la wan poi ha kawei ka lawlynnong, ma u u la lap ngung da u khlah uba la dem ratman halor ka met ïap jong u masi jong u. Hangta une u trai u la nguh arti arjat ïa uta u khlah. Bad u la thong ruh sa shisien kyrtong ba un ai biang ïa uta u khlah, tang lada un pynlait ïa ka mynsiem jong u. Te ka jingsleng hangne ka long ba katta phi nang kop, katta hi phi nang ïoh shibun ki jingeh ha ka jingim jong phi. Bad don ruh kiba kren shlur kumba kin kem noh ïa u khlah ruh na ka tdong jong u. Te tang kane hi, khublei shibun.